ki wa kim judi ya ka la jong, ki ding kim ju bam ya ki sok la jong, ka sngi kam ju pensyaya la de, bat ki senteu kim ju pen semai ubi na ka bentai la de, ban im na ka benta ki wei, ka long ka an tan rai jong ka mariang, bat ka palang ya ka jinglong jong unong thau jong ka, yang i barok lakha ban ya rap i wei ya i wei, kamper haduk katnu ka long ka ba e, ka jing im ka long ka ba bah, haba pikman, henrei kan long kam bah shushu, haba ki wei ki kman, namar jong pi.